Ka shipho tarik ulber arjar arpuwei kadai kasngi kabansa jikan mau shirta ya ka history jom ka hima miriau bahadin hendrusnam kalayo biang ya usim ubapura uba kalajit haka arpso tarik rempang hadin baka KHADC kalapan kubor hau returning officer buon penlong ya ke election banjit ya usim ubapura hadin bauba kentiu biang SIM ula job hakas balang ka eksekutif darbar harangkat kajingan lang uba titas terwelkain CEM ka KHDC nang tau uba jambor war EM ka tanat ilaka kiwipat ki EM bakentup ikong Grace Mary Karpuri ba Victor Rani upaim kentiu biang u acting chief ki menteri kilengdo kirkot ka eksekutif darbar bat ki kun ki hajar ka hima ilapan long kajing kenduk lang hagamadan hanong kasen ban penkuburom yauteus im batamai nalor u CEM layor u kijingkran na uba jambor war kong Grace Mary Karpuri bat na uba S Wilson solang ubalalong u acting chief nadu usnam arja kakandai hadu kasngi balayo banjit yus im uba pura District Council Shillong ni IT ha u kentiu biang sang oi sim jong ka Mariau sim siap ya kani ka sanat ka bangilabu ya ki kendai keli ki kendon kiba uha ban but bet but renti katkum kani ki kendon kiba labu ha kani ka sanat ti ya kani ka sanat rengkat ka jing soi ka teng ka jonga bat ka muhor jong ka district council menta ka sengi chipo tarik jong banai leber jong snam arajar arkuwei nga IT bat na kerpa ya ipaem ba insobhaban puli ni benta kum ka jing priang ya kani ka sanat nga ukentiu biang sengoi sim nga priang bat mencur ya kane bekam sim kumba lapan kamti katkum itei kendon balabu mentag sini kasko terik jong benai lebar jong senam arcar arkuwei hima ki jongi ki badan hapo uput usam jong ka khasil autonomous district council ki de bandon no la ujong usim ubapura la de bandon no lagi jong ki kli nong sunsyar halagi jong ki it ki hima ki jong ki kajing angnut jong kani ka estate committee galong banwan raru ya ka syongsuk syongsain haki it ki hima ki jongi ki badan hapo kani gari ka jongi ngisnosi banyoi baki por ki snam ki yat bakaway ka estate committee nagaway ka estate committee ngihaban wengi kisim ngihaban thongi ki acting nakapor siya kapor kumbalayo snow man na bawat hagani ka hima ka jompi lathong acting nagaway ka isi siya gaway ka isi dan ringi snow kaman bahagani ka por ka pamanta banakalyang jo kani ka estate committee ka jongi ngilala ya kaban penolong ya kajing anut kajongpi upat ukhun haja banyo no lau jong usim bapura bat kani kala urlong mentakasni kanlong kasni sa jingkan mau haka history jong kani kahima kajongpi baka banga snow tanat ya kalong bangan yo snow ya ka history jong kani kahima ka jong pi baka don la ka jong ka history ka ba snow tana banyo snow yi kisim ki ba manchwa bagilong kisim ki ba shilor hadu kata-kata tengah shu kermen bahapo jong ka jingelam jong ni usim u batamai nginyo no ya ka sunshar ka khadar ka basuk ka basai nakarpat iki sodar kilendo bakin ay ka jinga trelang bat ulius im ubat samai yaw ba pi pilay chi hoy kum ki breu hila bandan ka jingduna hangni hangtai ngimla banong basisin bangilayo yus im bapura baunong babit babiang nadong syadong namar ha ka jinglong breu undan lagi jong ki jing telat undan lagi jong ki jing tuna Henry ka eka kamram ka jong pi
Kung ki sodar bat kung ki lengdo. Kalau ang banang ay buit, ay mensir yu, ay bor yu, nakawi kapor, siya kawi kapor. Kajingnya toilang, kajingnya peliu jingmut, kajingnya selok, ya kanu kakam, la kalong kabarit ne kabakraw, kadon kam hadu kata-kata.